Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kajing elang jong ka Khadc Autonomous District Council, bat kasenjok kinong sensas nong kabri nyutrem. Kabalalong ne kasngi ka katsau terek ujemang. Kalarai banet Ïakren bat ka sarkar jela, lasai kasngi ka katsan terek ujemang tang Halor kaan Chnayeng jong ka Meghalaya Urban Development Authority. Haba Ïakren bat kinong pathai kubor hadin kajing elang bat kini kirang basnong. Chief Executive Member Joka Khadc Autonomous District Council uba penchengan NCM ulai tu bagi MDC ka KHADC bat kirang basnong kinseden bentalang lasai kasngi hak jingle yekendo yo Myntri Rangbah kejala ukonrat ke sangma ban Ïakren bat tang Halor kaan Chnayeng jong ka Muda kabala penjari wat sabar upur usam jong ka Shalom Municipal Board uba penchengan NCM ulai tu ru banakalang kasenjong kinong sensar nong kabriu nyotrem kala ajing motru ya ka KHADC ban pen paul sai kasngi hakmat Myntri Rangbah kejala ban Ïakren Halor ka jinge tengko ka para 12 AA bat ka para 12 AB bat ki an jong ka District Council kai bia ka jinge tungi mentan kalong ba kumba ka council kala discuss apo ka house ba dia kanila constitute dia ka committee da ka state committee apo ka chairmanship jongi kongteni na thank you kong deputy CM bari chairman ba ki khot ki bangila jit ya ka bia bi nginang ailat shwa ka committee ka bangila constitute bagan khot ya ki MDC ki Rangbah Shnong ya ki CM bari ki wei but hadin bangila yo ban discuss shwa bangin place of a house means yo ya ban finalize that ni sara ban Ïakren lang bat shi minister bat we bat next time bagai jadi bat ka Muda issue ladon bun ki jinge Ïakren menshwa like can do from time to time but ka government khamtam ru ka katsau trip jong prai Disember aja kan yo ndre ka jinge Ïakren jungi mentras ni ong ba namar bagadi ka sorkar ka batma ngin ya ino eke barok bladap ini sedang temai bi Ïakren ikan ka kam bar kami ka jinge Ïakren ka syong ru ka jinge ajimut lang lasai bat ya mentang impala banong namar kan don ka jinge ajimut mar kaliang na kaliang ki MDC na kaliang ki Rangbah Shnong ki khot ka senjuk bagi sampai ka ba mi lasai yo ya ban brief fi lasai la ada meeting bagi jinge gidan ru ki agenda ki ba na kaliang ka senjuk kala raise ha ka jing tho bagi ai sha ka government kata kalong ha jinge bat ka na trying experience ka system ki bladap kajing bom don ka cordial relation apa dengan government but ka district council ka mara shibun ki jinge ban ka leng ka senjuk ni la raise ki issue la kum ban tweet ha jinge bat ka paragraph 12 AA bat ka 12 AB ka try kitip ba 12 AA ka bamut ba ada ka district council act ka itong ko ba ka state act ka prevail ka state act ni ka bakod kan sudan tang ka case bon ki jinge pa ba on sofa yang dia jinge kan niru namar bang isu tu kan ketalang hari jadi berkiwi bentar. Kumha ka amendment juga 6 del berkiwi. Kaji kerjungi menteras ni yang ba ya kan iru ka bentar nang ailat shwa yang ni. Di sekomsil ki MDC ki Rangbah Shnong ban yo ban discuss ba. Kenang ba next time kaji kedua biang bab chief minister ngin yo ban ai ka jingmut balang konkret. Kumbala ongi CM ba pencgai rai dagawi ke jingmut ba ka sinjuk ba ka district council ke don kawai jumut namar balai ba kini beratli ki BAB but the building bylaws bakta shabar jong district council kadai ka kamram jong district council nangata ni sode ba ka district council kan shimti shimkhya ya kani ka kam kabay dei but ka BAB but ka building bylaws shabar jong municipal area